Kajing pentamai ayarda kabur bakwau penduru kabut usotan kajing snew nangi tolau yakal neng atrai topa yakinong boban pen ai ngân snow ka tin ka chong me is nay ken rat ai ngân reng kat bat ki sha quy chong me palu man sim ban yai trei du ben ken du ya ki nong pop ben pau la ka jing ai ya ki men sim jong ni men ta ko ben shai a trai ba ba ai ngân man ka jing it chong me lam ya ngi sha ka ding na